MeghalayaPost.news. Jingshlei Shah Ktah na Jingter ulaba mtagasngi kalalog Shah Ktah bat Sngewsangsot ya ka Skul St Jude Secondary School kebetulan kasnong Umpher hakathan bot nihat bat nyoi bakala shatap Jingshlei ka bat Shah Ktah ki kentup ya ka hostel ki jakasa jong ki brother baru ka imane jingkeli kami hato mano banerap ya ka Skul pule namar kani Jingshlei kala tajur shikade e hakabaman bawan ulaba ki haban mat ya Jingshlei bat yanoru on kono la kade jing bombyang kinala ka surok ba forlin ne kade jingti kendo na kitan kiling kumbala sakhi mentagasngi layui baka kalatap ya ka Skul ka hostel ka yingmane ka plau jong ka Skul hakaba longshu ban pelong Skul ban syong bansa kani kalawara shisha ya ka jingjenjar ka bakrau ya ki bor pernyat jong ka Skul kumbala sakhiru ka kala penjodru ya ki kamera kelas ki jakasa ki jakabam hakaba kalawan raru ka jingdunong ka bakrau da ki polak tengka berkerpang na mentagani ka Skul baki jakasa ki brother bat ki samna pule baladong kam kerki banyo ya jingerap kerpang na ka sorkar kumbah kini kesngi UMLA ke jirang konstituensi uba sosnes sotun bat deputy commissioner keriboy Abilas Baranwal menengkat na kibor kanahai kilakular banwengi kene kecing bat kamdei pat kakam ka basuk namar kecing ter ulaba kadang peteng hakane ka ayom slam MeghalayaPost.news.